ngani thu ipi katu kan itili ki jingshisha hoi kalong ru kum ka jubab ye babun ba ki jingkili ki ba fisha kili hapo kini ka YouTube channel te kumba phi ila panpo shilak subscriber na sode bani thu ipi yekini ki jingshisha tongi ni pai ki jingsha ka manukong ngai football la te plok pa jon manin nga chekai ki subscribers ki jong nga longba phite bhi ba bon ba ki youtuber po khasi jantia jongi ndre kalong ke ek ba sosi ba nga lab de tang we hi youtuber longa kren tang ki ba bon subscribers ma de tang we youtuber ba subscribe ya ka youtube channel ka jonga uta ude umadiang entertainment te khuble shibun ba e ya phei te perlok pajor ka link jong ka YouTube channel ke jong u ka dan po description ma te kumbangau phi bon ba ki youtuber po rikhasi jantia jongi ki bala crush ladang along kil ba crush san pho 1000 subscriber ma andre bon ne ki kim subscribe ki YouTube channel jonga kumbanga subscribe lut ye baro te kene kede ka jingsha ka ban kong tengini pe jingsha kabar ka jingsha kabar ngade ubriu balai ran beda merta kada ngale ikini ki judge pranks video bad matang soba kajing le rai kala jalut nga bad hoy nga tibba buna pring jongi ki khna samla habro ka wehi kini ka jala ka jongi mo ki badan ye kata kajing le rai ta kada long ba ki video ki jonga kwa ban pni phi ba ban pelai kata kajing le rai ban long ru ki ba Schlur, ma. Ba man. Ngarai kho palat. Ngan lek kumna. Ngan ba mayu ban sangai. Ko ma sangai ma phi. Kajing shisha. Hoi, bun pring jong phi ki bakli nga ta jing kli ma kham tam ki kan thei. Te naka liang ka jonga lani kat kum kajing su thu ka jonga. Kaban kong kadai ka jing kemen jing soba lada ni long ki brio ki bakmen soba ni bam bah lening ala banong kabang ka let kawan kabang ka thia kadem te isnga ni plung ma te lada ngakren yel de pat habe de bat ka kpo la jong ba balai ka at klen kum ne ma nama andang ala di biar dengan di tang chi kelas ru Porbam pat ngan bam hadu kilo le ne 8 kilo te ngam tep nga solong ba ka biar kalong kum ka dawai ma ta ka daw man ta ki por nga pachang no ban penduna khnang man lait ban sngat palat se ko we kamang kwa banong long habai de bat phi pat ki barai kho ki bokwa ban sngat phi bam sngat ri ka we ka de ka jingmut ka jing par khat la da phi don ka ta ka jing songsi le ne bun ki jing kuslai ka jing im ka jong phi komod de pibam ru kamlong temet hira tharai ma te long ki bakmen ka sobha le exercise pan kemen pun sobha yel de am te de pibam kan kan jing bam ru kalong bang kalong thiang te pin sangai pin plong ma bat kum juru ya ki kan thei te kum tai golfling ka de ka yeng ka jonga kum ba phi nga le video man ka por chani te plok pajor in krens ko ki jing sha buna pring jong phi ki ba tharai nga wadda imi pa jonga tharai ki tharai kumju kumba pi tharai ba uman ubun samla wa ma namaru smart ban kan kan thai re ka jingsha ngam dan samla e na du man shwaru long nga persang ni hanrai ngam so la le ne ngam so ya hap ngam so nang ma te man taru nga nang persang ngam tip kan ya be ya ti ne kan ong kum no ma te habai de bat ki lain samla nga so ba nga long ba jaitu ban plut por ma nama ngam kwa ban don ki ba penwit hakalanti ma nga kwa ban im sok ban im sain bai hanrei habanga pe ki jing im ka ba manta long ban chu im sok im sain palat kum ni ru milong te don kami ban ya solfi ki jing e le ne ban ya yutori ki jing e ma knang ban sok ban sain pat hadian bot ma te habai de bat ki lain samla hamdei ubat smart e du tata ri kumbang ong ipi ngan sepat syang am tepat kan salong kum nama te yo nga shurai ko man te tangni page ko pat
te kijingli ka ba yo khambun hi te kijingli ka ba khambun ka long ba chpang ki YouTube ni kamai kan no ni la na man le full time ya ka YouTube ha ka YouTube te ka juba ngliang ka jonga ha bai di bat kijing kamai ke shong ki views bat ki subscribers mo te komenta manga phi kala don chilak subscribers te la ngap like video tang artli le ni veis tayo komot on average hakashi banai tang na kawai ga YouTube channel kin tang komon vlogs nga kren ngam kren ki artli ki YouTube channel ki ma kren tam ta kawai ki YouTube channel on average kadai bet khatsan hajar hadu arpho hajar ma ladangi upload video artli stayo ma phi ladangi upload video komot kala banduna Handrai ladangi upload khambun video bat kiaj bha te kala ban poi lai po sau po ru le ne palat ya kata ma te bai dei bat ka full time hoi ladangi stunat sha ban le video le ne ngi dan sha kita ka passion ban le video le ne ngi stunat ban krene kamera le ngi stunat ban penmi ayu kamot ngila ban le full time haka YouTube namar ke YouTube kadang gro na kapor shakapor ma te ngam dong e tang YouTube re dang kren habai de bat ki digital technology e mo kidang bun phanang nis khman kumba phite perthai menta ka de perthai technology te phila man le full time kumha kini ki line te larang kren yel de ho nga de civil engineer te thara ngan le ye tu ka line hi re babale ngal le YouTube channel kumni ka ban kong e long ban panja ki jing le ran mun shwa but hadian pat ngalong brio ba kwa ban travel smart ban travel ta ka daw ngale YouTube channel namar ka kam ka dei tang YouTube channel hi ka ba highlight ingi ban travel artat bat ban penmi artat khandit kan soi ma te ka long kumta te kumbang phi nga de civil engineer te ngala ban le jak ta ka lain namar habai de bar ka lain le jong ru nga klem le kam kai nga puli bha nga le bha bat mata nga kwa ban le ha ka lain civil engineer hi bat ke YouTube ngan sepet ngala ban ai no yo persau brang red menta sosnem bon rule hi ya kane ka channel ma te khadu kharwai ka special video ka bangala kulari phi na du bunsha kalong ba ngan span mi ma menta kadang simpor na mar kumba pitep ka special video ta ka simpor hi te ya apko perlok pajor kan ibangi na ma kini ka special video ka bangale ka long pla bani ki wei pat ki jaj video ki banga deble hapo kini ka channel ma te ngi skam bangin ya tre kamur bot na mar dei tang manga marwei ya dan ka team kuma sasan ngon ing ni tre kini ka na mata kini special video te ngi skam ba finche ino kloi ma te tam tai plok pajor ku play shibone ya ka por ka ba pila upload ban pe kini ka video ndo sedang nokon ngi skam ba bon pring do pi ki bodon ki jikli pela yo ek jubab te la de pimpat yoron sa asa jubab yang ko pon ma te tang tai flash bun siknu pat hakawe ka video mun shwa dang le school po ichilias kumut class 10 chapo yang aset khot maram namar ngala pulir po mairang te dala po shilong ki kli ki perlok pi pulin em shwang ong mairang ki khot ingar maram ki khot inga wo namar ngadi puna te nga set khot maram bat wo bat ngada dom sisa namar hadu banda yele ka football turu em kim khot kerteng jonga ki khot be maram teng ngadom ngamju pas ngara hi ngapersang ban thep hi teng ngayo thep jelang teng miora te komandan pokse kede gi yang ke jonga nga im komandan pokse du step hadu demir shle ka football itong wai te tang ka wai ko susi yang asai khot du maram bat wo te menta te baro ki khot du man vlogs ha nga ya pokse renja nongra baro ki tu gi sat khot inga ha khot inga du man vlogs ha te ke gi jing sneng ngamba kini phi long ba baro compare lagi di penar kriam war boy maram ram ju hapan bat khot kumtal ne ban iben ban pet kmat iwe ma para khasi ni de ban ya tel li te tangata nga ko an psutu ikini ki nongsor shani ha
ikinong sor ngala banong mda de ban pekma te maram te pnar te wo kunta ni ter borong ide khasi ngim de bandan ni kata kajing bishni ma kana mas tanah langin baro ma jai ha